jingpule nakakita baar kisim kalenong kabaar kadkhod iway bat henrio hadu khatsau ti habau utrai ulajan banrano shabneng ya u Elijah hag lang thari u Elijah bad u Elisha kilami na Gilgal tinangta u Elijah ulaong ha u pisano hangne akirpat yepi namar utrai ulapha yanga sha Jordan Henry ula jubab kumba utrai uim but kumba phihi phim ngan ino yapi kumta kila ya leitlang baro angon san phongot nagini kinong yithulu paro kila ya le but kila ya yeng khampaji nagi kadba kini arngot ki yeng haru Jordan te u Elijah ula shim yala kabrandi ula kli yaka nangta ula sho ya ka kalaklat arliang hadu ba kini arngun kinda yait lengba shashiliang wa halor ka kendo kabar khyang enda kila jam shashiliang u Elijah ula ong Elisha to ong ngande ayu nagabenta jumpi shwab anshimno yanga napi u Elisha ula juba ngakirpa de phi ban ayanga arsha kaminsim jongphi une udaong philapanya ka ka ba la kumta ru lada phiyo I yanga habara no yanga na phi pinsa yo ya ka ba phikwa lada phim yo I phin om yo kadba kidang yaya bad ka kran artan hakmi ka wei ka kali ding bad ki kulai ding kila pen ya klat ya kini argon u Elijah ula kiu shibneng hag lang thari u Elisha ula yoi yakata bad u la perta ko pa jonga phi ko nong yelam ka Israel bad u nong da jongka bad yo ishu ya u artan kumta ula shim yala ki janphong bad ula tar ye ki arling khon nangta ula tam ya kabarandi u Elijah baga hab bad u salet phai and the boy harud wa Jordan ula yeng ula shim yakata kabarandi u Elijah kabala hab ula tiet daga yaka u ong artat hae u try u Blei u Elijah tenda ula tiet yaka ka kalaklat arliang bad u Elisha ula jam sha shiliang ka ktien jong u try kasam lai phawai kat khot khat kindai hadu arpho but arphulai akat no mikin rei ka jingpha a try yakito ki bating bu rom yame ka jingpha ba me pen pau yakito ki ba wanri hame babaro kin joi medon batki pan mi buri yaki na ka jingya sala ki briu mesumar khop yaki hapo ka ying jome jangai na ka jingkin tha kitali to iet yo try phi ki ru khu jung u baro u try usumar yaki banget jung u Henry yaki bale hanga me u pen shitom jor ka gospel kat kum u Matthews bukhuit kilan nong ka ba Henryu kar khod I wei hadu Henryu bat khat Henryu hadu khat pra to sumar pan omle ya ki kam hok jong phi hakmat ki briu pakindu pyoi lada phile kumta phin yo shu ya ka bai nong nauk pa bneng jong phi kumta ba phi ai isan yano wada pertash nong kumbale ki arsa bhagi sinakok bad ki surok ba andub yaro ki briu ngaong hapi kilayo yela kabainong Henry haba phi ai isan what ai ba gati kadyang kantep ya ka ba gati kamon jong phi kale tule yakata ha ka bari baruk pa jong phi ubayo I ha ka bari unsiu kilyang japhi haba phi duai wat long kum ki arsab ki iet ban yeng bandwai ha ki sinakok bad ki dong jong ki surok ba undub yo I ki briu ngong nga phi kilayo yela ka bainong phi pad haba phi duai to rung hala ka polet khang ya ka jin khang
Patudwai yokpa jongpi hakabari. Barukpa jongpi ubayoi hakabari unsiu kiliang yapi. Haba pisha jinged watle snosi kum ki arsab. Kipenran yala kakmut kakmat bakinduk pau sha jinged hakibriu. Ngaong hapi kilayo yala kabainong. Pipat haba pisha jinged topta yala kakmut kakmat patosat yala usnyu kumda ki weipat kin omtem mapisha jinged tangukpa jongpi ubadan hakabari barukpa jongpi ubayoi hakabari un ai bainong yapi. Ka gospel jong utrai.